रास्ता मिल जाएगा। Habapai shak election ha Tripura ka jingtap vote kala long henne ka sngi banjit yakin riu pongot ki nong mikmat sha ka yeng dorbar thau an ka jingtap vote kala sedang ha ka por nyo baje min step ha lai hajar lai spa apu pratli ki jakatap vote ba kinthop ya shihjar tli ki ba khamdon jingma bat apu pratli ki weipat ki ba ha ban penjur ki por pahara ka jingdon jongki break wela wan tap vote hadu ka lai baje minsngi ka long reu pu kandai point kandai pen reu na ka shispa lat no ki kaptu ka ni ki jingja ba malu mala ka jing tap vote ka long ka ba yat bet yat renti ha keleng ka jilla Menteri Rangba u Dr. Manik Saha bat ki para menteri jong u lembat Menteri Rangba berem Manik Sarkar ki long ki baningkong na pedeng ki san ngut ki bala tap ya ka vote ha ka jo ka por ki don arspa san phokandai ngut ki kertong ba kenthop ya arpu ar ngut ki kenthai ki bala ai reng ha ka ne ki election ki judgment reu bru kum ju ki tu ki ba shong ba sa ha u zero line jong ka khapot India bat Bangladesh ki le shim menta ha ka jing tap vote ka AI